Hadian juga jingmi pat ba deki hajar ngut ki nong tre asha bandawai la ka jong ka hok baka sarkar ka ban siuno na kalyang jung menteri bape ka tanan ka koi ka kya u James ki sangma ula khot ya kren ni ki nong yalam bar ka jing ya kren bar u menteri sarkar ki nong yalam juga asha kilapen pau ba kim song hun satya yu so ba mi na ka jing kren Habai keren bikilat patai kubor ke kong Sony Kharjana ke badai kenong ai buat jengka Asha kalau ong babro kinong tre Asha kim kwa shu bak sarkar kan khot yaki kum kinong tre mon ngobha da ka bosio tang repon reu tingka ka shisngi re kila dawa ban pen kiono shakalai spa tingka ka shisngi bad halor kani ujim sulapan por hadu ubnai jeleu ban examen bha halor kani di kajingran kalong bait ba points ki babun na kabanta kutukan rip tingka di kila pan po nangi bikin ai bikin na ban examen shuai kani budget hadu ubanai jun di kani na kalyang jengki jong kalyang jengki asha hinga happy ashim lam karai babun di nimpat sngohun pang ba ni hap ai lam kuan magla request ingi bangin kin ai kata ka assurance hadu ubanai jun mingin pet yakin examen ya ka budget jongki di na kabanta insurance na kabanta ka namta ka health na kamta ki free medical na kamta ki asha kiloong bikin ai bet full coverage na ka MHIS di hakabay day bet ki incentives ki backlogs ki barang duna ki bak patsiyo kiloong makin pelat nga hadu na April lada ka system kanang yai bet na maglaya de ki system ki dia kaman pe bilang sedang minta na po ka umling blang ya ka tu kila da insurance ba banai bai no banai April ki pelat nga baro kin persyang na kalyang jati ban pelat nga kata kadika jing kran jami bat health minister unjuk concern department Long satisfied niya niya ganito din kren. nakaliang jong kilidas ting sut ko bangin palong satisfied ti ngidang ni la ya kran hilu bala dangin pat hun ngindang wan ya kran bat ki ai la dangin binuan ya kran laong hibak hakini kisungi bikin sawan hilu hadian bikla ai kata ka assurance bikin pet ya kata hadu menajun kila hapol menajun la dangin sut ko bak kempat ai kata ka jinghon dik anta ki asha bikil das jongi ngindang wan chakmat barman ya kran health minister Law man batakin dia ini gijing rawas itu. jing nawa jongi kadai ka baningkong kadai na kabanta namar ki ay ka fix incentive ki fix honorarium na ki asha nadu man syam sedam gelas dang ki ay ka dor ar hajar tingka kadai ka fix honorarium habang divide dia kani kan long tangban rip tingka shisni na kabanta ki asha tingi so thobe ki asha rip tingka kinamla shu ban hun kimla shu ban im tina katara na lo ki incentives ki baki jiyo man kapwa namar baki incentive ka bijiyo ko lang baki incentive ka dahil din bigla try isa yo ka isa la dikim try ko kim la ban yo dai ka bay di baka fix honorarium pa de ka dai bag dadi pangru ko kin yo bay dadi kitya pang yin ko man kata ka fix honorarium kin yo tang ba kampat penuhun ki asad kin yo tang rin ka chisni ni pan sa kalai spa ka hendrai ka jingkran chuki ki ong baka honorarium kamla ban nong ka which is hendrai karkum ko pot tangim la shu ban tri kam mon so ba Ani kaji kran kalong baik ba dali pidang khot yang ikim ki nong tray monsu bah kabang mot bangim den la dingi kwa bantai tingin tray dingim kwa bantai tingin tray kata de kara jong ka jong ki lidas hi hapo ka jingkran bat ki tin ray da ka de mengi kran kumta ki ong matong indang ya put off ikani indang ya examen dik budget la dangi la ban ra ki hadu banai jun ki ai poringi bingin sai ker plah ka bayde kata ya ketu ka fix incentive kidan ki jaka bek lempat sew kidan ki district bek kelas sew kamtam ki tigi district ki bakamlong sakandong nai ki babon ki kan pat sew tina kata kada na ka benta kata ki ong ba by the month of April kin clear na ya baro ka katala na kalok na ka jaka da ketu ka jingpi system juki Kane ka jingye religion cream ka sini kade be ha kane ka. hoy ban remind ni ki bek di ban sew renti be ya ka jing sew sa baro ki district bat na ka benta ban kieu ban pen kieu ya ketu ka rip tingkah sakalai spa tingkah tina benta kata ko bakila ai poringi ki ong ba ai por ya ka department bakan pet hadu banai jun ingin sampai do banai jun ke banja ba ke reply jun ki mantan piong ba su khodi pi nong remon suba takno khateng pi kwa ba tani hakum no ko ingin ada banyak ada ki wages bangi atri bi ka bais ni ba ngin shu lalan malabe ki ong aktivis ki asha ka bamot ba dari ki sngo ba kan maka de ka meeting jo ka aktivis de man sngo ba man menteri de man menteri na wat pen bor ka ni ki asha pada ba kin ai report menta de ban le menta dan ja ka pada wat pen bor ka ni ki asha namar kata de kantin jo ka aktivis ka bat man sngo ba de la da de bangi de ban ong ba ikwa la da kala lek mangimpa shu ban ong khadi ki man nong man so ba
Di bikin sih ada kau just ada pibut tang kata kerteng taruh le semua tama ngingim la sukai man men chutri man so habet Ngakung ke Presiden jong ke Meghalaya Asha Workers Union hi rapun pawang ne bangam sohon hi ke bangia kran pad health minister tang baya kanet nakaliang o ka union kam dai ke jong marwai te kemut ngis ngau thu la ne kam dai ke jong ikongson ni marwai ngis ngau thu bangi nginom la ban shime karai da kilai hajar ngut ki Asha jongi menta kirang ya ab yang hi hapo multi ground te nakaliang jongi ngila shime karai ba menta ngingin ya chwa shapo multi ground bangi ngin yo pensau ya kani kubor ha ka bangi kran ba government ke ai karai jong kilai hajar ngut ke banmi nang te ya kata karai ngin sim lada dei bangin priang bangin ya apa hadu jong benai jun ku mala ong na kaliang jong state government ne lada dei ba ngingin hapan ya mi biang salah syai la ne bangin ne song sha tangan la ne bangin le da kiwe kicingi ki ru te menta na kaliang jong ini perpau bangin hapan ya ba syapo multi ground namar ni don kam ya karai jong bobun balang mat ban pensau ya ke ai ka kubor ka ba ni ya kran ba health minister Dan lebih Mirajun masih Presiden jong Meghalaya Asha Workers Union. Nakaliang jong kanong yalam jong ka Asha facilitator ka kong ibajanai khar mujat hadian bu menteri ka koi ka khia ula ai jingkular ban kentiu ya ka jinglut jingsep habalet ban kendo ki pait ba ban kentiu no na ka jingyo lai spa tingka ki larai ban weng no ya ka jingki hadian bangi ladep bu ya ka strike na do ka aku santarik ladep bu nai ba a di nilalik ban ya kendo UMD jong ka NHM ha ka aku katarik pan habang ya kren halor ki demand si jongi ban kentiu ya ki bai kali gi jongi ke kata nakalai spa syakasan spa ka promise ko bau ai kalau mu un kiu tang license po ba ya kata ngim sohon ya license po ngim sohon di na ta ka daw pa nilai dum menta kasi ringkat bat ki jingerap jong ki Asha Union nilai ya shimlang ya lang ya karali di bal hadin kata nilawan ban yo ya kendo benta yo health minister bat ulai ke assurance ini ba un kiu nakataka rice pa san puru undang penkiu su umpat la ban aya ka exact figure apa dia daripada undang penkiu su ya kataka rice nakalai san puru undang penkiu su de su bagi kren baka fix incentive bagi rungi tuyo kata dia hajar steng mamang ya kata rungi pan ba un revise ko num man la usnam ba dia kata ru ong to ngin sale ba bai ki pending bills sungiru ula kula bo unsa clear no by June by April un clear no ikagi pending bills jongi badai bagi honorarium incentive bindi banyo badi covid incentive bindi banyo ti kumbansu benken mau ba ya mata hinang dan halor ka strike but ya kani ngin hap hiru banai pensngau syaki Asha facilitator ibadang ap yang hang te hati support but ko aruban pentip ba nakaliang gajongi yang mentahi ngin call off no suaya strike tak hadu bengin sapet ke la dakila ban penbiang sisa ita demand ko kat kum beki kula tingi la piang de la dakim la ingin hab ban le pasal ki we kita mentaf kalau off na ya Call off no strike. Hashwa ban shim ya karai lakin pediang ne em ke jingpan por jung menteri ka koi ka khia ki nong yalam jong ka Asha kila lait ban pensngau syaki Asha ki basyang Hamadan Malki ki badan ku balai hajar ngut kila rai ban ap sya menta shipor namar ba ki nong yalam Asha kin sapha shwa da ka jingtho shaw menteri ka koi ka khia ban ai por sha u bon ai da ka jingkular da ka jingtho lem kumta kan sedang no ka jing sange trekam yo ina midur khamak jonga ilom no ha Danga susi mga pisong do. To, okay, ngam tem pia susi na pia so comment. Rai na kaliang jonga kan supen snow ya pi ya ka ka jing ya kran hang tei baru health minister. De ha ka bangi ya kran na ka bantai ki ki backlogs ki jong ki Asha barok. Ha ka bia dei bat ki incentive ki jong ki badang sakut. Ki badai na kaliang jong ka district lane ki badai na kaliang jong ka state ula ai asuransi ba unsi ulut no bat ya kata uang ba benta ubenai kemud ula sedang na po umling blok bat by next month kemud ula le lut na barokot ki blok tenang ta sa kawai ha ka bedai bat ka insurance mo kabalada pipang lada pisitom kalau na kaliang jong health minister ula promise ula airu ka assurance ba pipila banyo baro 6% ki jinglut jingsep ha ka ba pin thetawai pin chia hospital na ka smart card ka jong PMHIS ka ba kado na ka banta ka fixed incentive
kabadai henreu tengka kumbangi layat dawasya kalai spak tengka sisni. Dekani kamdei ka union ka jong kinong yalam, kadai ka union jong pi ki pat bak barok. Karai ka syong hapi. Ngingi dawa bet bangin yo alai spak tengka sisni ngenom lak syu bangin im henreu tengka sisni. Nakaliang jong health minister ulapan per hadu ubnai Jun maun eksamin ya kata. Menjor kita. Nama penai